Kajing temu ke Sarkar India ban Menteri Kamno ia ke uniform civil code UCC hapok gari menta ngui balapan krek syai-syai ngui ru baladon ru kijela ke balapediang ia kane henre haba phai pat sya kijela badan hagi thaing syatai lamingi lightly kijela ke pelami syakmat ban persya ia ke Menteri Kam ia ke UCC bat haga bekut kelong ke jingjob namar ke Sarkar umodi kelas ngap ia kane ke jingdawa USP Singh Baghal ubade minister barem ke junior law Badangshan ulat sajid kumuhal minister menhagasngi baar ladak pen penapai ba paga hok paga riti dustur jong gijai bendeu reulum badan haki thaing syatai lamingi haki wepat ki benta jong kari India kinom syakta ahlor kane jing terwa ya ka uniform civil code susu ubaghal laban biang daga boong paga Sarkar BJP kaburom ya kijing hikai ne culture gijai bendeu reulum bergenom bu kano ka kendon ne hukum aing ka bakta ikor kom em jong ki reulum Kumjuro kaseng BJP kelajit berthungno da kakanthai riulum banlong ka Presiden jong kari India. Batadai ke pos ke bahek tam hapo kari. Bat kumba baro ngitip bayamata ki MLA ki MP ki member ka Rajya Sabha bat ki minister badai na kaseng BJP ki bunba hapo North East. Kumtala ong bagaseng ka burom ye kriti ki dustur ki Brew North East bat kenom syakta halor ki niam ne jingai belai bat ki social custom jong ki. Baghal ulaban biang bakat kum kasik cidel jungka constitution kelasya na menjur ya kata ka benta ya kijaka badan hariulum kum ya ka Assam, Meghalaya, Tripura bat Mizoram bakane ka UCC ka nom trekam hakini ki benta handai ka syong hakinong ilam ne nong thau ain ka jela ban sim ya karai susu Baghal ulaban biang ka jingkren habaki riulum jong kiwei ki jela kidang perkhat makiru kindang ya kren ya ka ei ka baki ya kren kin pediang haswa mensnai ki ain ki kendon Une minister ula pediang ru ia ke statement bela ai ru MP ke Rajya Sabha Sushil Kumar Modi ubadeiru uklidu jo ka parliamentary uyeng halor ka nongrem jong ka komiti ban bishar hok ia ka jimun pai ki jai bendulum ha North East pat ki wei pat ki jaka ki don ka hok ban kentaj ia ka jing temu halor ka an ka UCC wala kata ru ka UCC kadang syak kentaj ha ki babun ki seng kamtam ha ki ken 100 pai ba ki jai bendulum da ka jingting bagane kan penduk no ya ki identity bar ka borsan syar lade bat kumju bun ki NGO bat seng saing hima ki bapen yaso bat ka BJP ndai bun ki ba persya ya kane ka UCC ka jing persya ka baklaing bahangi ide naga jela Meghalaya Mizoram Banagalan ki jela naga thaing syatai lamingi